dang bat ke Shillong Lajong haka tawan haka Miej ya kheiñ point jongka Group E bat sa setangkat to kanesngi ban pen banano iya kinong job jongka balandor bat kiwi pat ki trofi tengap dang sobai pi ki parlok sya kanai ka channel lada pide ibdang thamai sngo bahaban subscribe like bat share te hoi parlok haka jing ile kai Durand Cup hapdeng ke Shillong Lajong Persya iya karang dajit kabaderu ke Miej kabaar nakabenta ke Shillong Lajong bat hoi parlok hakane ka jing ile kai baro arliang kini kitim kila ile kai pha katkum ka jingla jongki badde hakam nit ka bas 100% plus way ka Shillong Lajong kaliyo ban penki nangkong ya ka jar jongka lengba ka gol jong usana bat celebrate biang usana da ka celebration jong Cristiano Ronaldo te hoi perlok kanai ka gol kalani hi kumju tarhadu ba anda lawan pai sya ka second half badde hakam nit ka basan pupra karang dajit kalala ban pen pai ya ka te ka sigol lengba ka gol jong umewan hanrei ka jingla jong ka Shillong Lajong ban yele kai pha hakam nit ka ban riu udah match ulio ban shot iya ka bangger gol ka bana jengai ka ba itnat pha ka ba pelong ya ka Shillong Lajong ban lid da ar lowi kul badde hakam nit ka ban nyaw bukundai ugladi ulio ban thep iya ka gol ka balai lengba ka free kick jungu ka ba itnat pha ka ba pelong ya Shillong Lajong ban job da lai lowi kul hakane ka jingjele kai bat menta ka Shillong Lajong kadang bat haka kerdan ka banangkong dan rupon haki arsin ki jingjele kai bat haoi perlok ia telibiang ujau Felix bat u Cristiano Ronaldo kumba ki juile kai haka national team jongki haka Portugal bat mentaru kin saile kai lang haka ju ka klub namar bana kaliang jong ujau Felix ulalej ban panyaso bat ka Al Nassr haka jingyete kular ka ba Arsenal kat ba yakinong sya ajit jong ka balandor ansapan banano haka nyotorik jong agos kentup iya kiwi pat ki trofi kum ka yeshin trofi ka Copa trofi bat ka Jiret Muller trofi kublei shibun